Ei kaba kine ki nongïalam jong ngi ki la dep ban wan ban ai. Te ki la ïathuh ba ki la dep ban ai ïa ka shithi, ïa ka kti ka jong u Deputy Chief Minister, u Bah Sniawbhalang Dhar. Te bad ki la don lang ruh ki heh officer sorkar naduh u Chief Secretary. Ki la pdiang ïa kato ka shithi bad na ka liang jong u Deputy Chief Minister u ong ban sa rah ban ai kane sha ka kti jong u Chief Minister bad sha ka sorkar. Te ngi ngin shu pynkhreh beit mo, na ka liang ka jong ngi ngin pynkhreh ïa ka jingkut jong kata ka 48 kynta. Te ngi ngim tip ka long kumno, ka long kumno, tangba lada ka sorkar kam lah ban issue ïa kata ka notification ban pynsangeh, ngin hap ban pynkhreh beit da ki jingïakhih. Te kumba ngi la ïa pynleh pyni ïa ka jingmynjur ba ngi donkam ban ïaid da kaba eh nangne shakhmat, ngin sa pynbna, ngin sa ïakynduh shen noh ma ngi kum ki nongïalam jong ka party ba ngin ïa pyrkhat kaei ka jingïakhih kaba nyngkong kaba ngin sdang bad kaban pynbud ter ter na kawei ka por sha kawei ka por. Ngin ïakhih bad nga ngeit ba ngin ym sngap ïa ka jingpynduh mynsiem na ka diang ka mon bad ka donkam ïa ngi tang kawei ba ngin ïa shah bad ngin ïa ïaineh ha kata ka jingïakhih ka jong ngi. Ngin ïakhih haduh ba ngin da jop, ngin ym ïakhih tang shiteng lynti. Haba ngi ïakhih ïa kane, ngin ïakhih haduh ban da jop. Te ngin hap trei shitom bad ngin hap ban kyntu ïa ki samla ki jong ngi kumno ba kin ïa shim bynta ha kano ka rukom ban shim bynta ïa kita ki jingïakhih ki jong ngi. Ngin sdang da ki jingïakhih kiba jai jai nyngkong. Te lada ka sorkar ka dang pyneh, ngin nang hap ban pynkhlaiñ bad ban nang ai ki jingïakhih kiba kham tyngeh. Ka jingai por kaba 48 kynta da ka seng VPP ïa ka sorkar halor ban pynsangeh noh shuwa ïa ka jingkhot thepkam ka la kut noh mynta ka sngi. Kata naduh ka sngi ba ka seng ka la aiti ïa ka kot lane ka shithi sha ka sorkar. Katkum ki khubor ba la ïoh, ïathuh ba ka sorkar kam pat shu jubab ei ei halor kane ka shithi jong ka seng, bad la sngewthuh ba ka seng la dep ban shim ïa ki rai ban pynbna ïa ki jingïakhih, tangba ym pat tip kaei kita ki rai jingïakhih. Hangne ka la don lypa ki longkmie kiba la pynpaw ba lada ka seng ka pynlong ki jingïakhih, ma ki ruh kin ïa mih ban ïakhih lang ban kyrshan ïa kane ka jingdawa jong ka seng na ka bynta ka lawei jong ki khun samla ki jong ki, kumba la pynpaw da iwei i mei rat iba la wan sha kane ka jingïalang ha ka sngewthuh ding ban ai ïa ka shithi sha ka sorkar. Manang bastad. Bad hooid ki student jong ki Garo ruh, kum ki paralok jong ngi ruh, ki ruh ki bun ki manang ki bastad. Tangba ka jingbun briew pat de ka long ba ngi la kham bun, ki dang don tang khyndiat. Te long nga kwah kein ba ki ruh kin sngewthuh lang ïa ka problem jong ki khun samla jong ngi, ba kin adjust lang kein kumno, ba kin ïa pynbiang lang, ngi ruh ngin biang, ki ruh kin biang, ngim kwah ïa kaei kaei ka jing ban ïa sniew ne ban ïa kynthoh bad ki, namar ki ruh ki dei hi ki riewlum, ki dei hi ki nong Meghalaya jong ngi, ki dei ki bahaïing ki bahasem ki jong ngi ruh ngi bun, ka jingïashongkha jong ngi ruh ba bun, ki Garo, Khasi, Jaiñtia, kumta ngi ïa bun, ngam kwah kein ba kan wan kano kano ka jingïaumsnam hapdeng ka jong ngi bad jong ki. Nga kwah ba kine ki khynnah jong ngi, khynnah samla jong ngi ruh ki dei hi ban ïa fight na bynta ka hok la jong. Lada ka sorkar ka sngap beit, ka sngap mynthi kumne, haba khatduh te ngim banse. Ma ngi ki longkmie ruh, ba bun ki longkmie kim lah ban poi mynta ka sngi. Hynrei na ïing ki la shu ai beit ba to ngim lah ban poi makna, hynrei ïa wer ïa ki ba ki longkmie ruh ki dei ban long ban ïa fight beit na bynta ki khun ki ksiew ki jong ngi. Kumba ba ïa fight i Bah Ardent na bynta jong ka jaitbynriew jong ki khun ki ksiew jong ngi. Ba ngi ki longkmie ngi dei ban long ready beit ba ngin ïa fight lang beit na bynta ki khun ki ksiew ki jong ngi. Khublei.